Dr.ricky syngkon habay lalek nang ne kaslaperte. Dr.ricky syngkon MP badon burom jongi Ashalindet kilyo pi herno nangi klemisine Leit suk hakmat ublay upa ubalay monya pi banshim Rajing benut batchin yana pingila du baroh Kyndit ken sanjing pangkande shedam kawan happy Ngiling o klemut durbadim poy perkat pilait no Kikam baba pile na duka donot bat kamin sim Pila treshitom na benta kari kasi jing kya bait tani Ijing mut bat ki kuntin bakren mapi baroh ki urlo Pila elite no nangi ka party vipir sa kun sweat bapli Baroh ki jingger menjing shinia day tang happy Tang bun ki jing kum baroh na binta kari kasi jongi Banlit ki jing syukur kabam sabat ki niu shiliang kmat hakari Ricky MP badon burom jongi Kasap kapong jong pi jing sur na binta kari Non gyalam batip briew ba shipping new bleken ra Way ba pila kren ki kam ki urlong wat hapar limen Kaki kamon pi ay met bat min siem kumurang ba Jing shngai kari ka don haka jing mikmat jong pi Like suk like sign rest in peace in Baroh ki ba phile bat ka ba phile treshitom Kawan ya kanam bat ka burom hakari khasi jaintia Haka thain ka dong kari hasi bat ka party VPP Shirta dang sakin mau ya piu MP ka silang bait jongi Kiss go si jing sang yo thang hangi ki dang sa
jing sempang